Kohimen kopara mindagasngi kalongasngi krauniam nagabinda jongi namar ka jimpen bana yau angel shaka Maria tesoti shapanga jinka jongutrai bad kumbangitip ka jimpen bana jongu angel ya ka Maria tesoti kalonga por bala pinkalla ya ka jinglong jonga perte shua kata ka jimpen bana ka perte kalayait da kumwei pat nadu kata ka por ya ka jinglong jonga perte jinglong jingbriu hakane ka perte la kala namar Blei ulawan shongsa badngi bad ka jimpediang ya kane ka kubor da ka Maria tesoti kalawanra ya ka jimpenim nagabinda jongi dei nagata daw ko himmen ko para habang yusngo nagini ke jimpule barong yusngo kamdame naka shti shaki Hebrew kaktino bale ka kren shai kadar kaladon artilli ke binda hakane ka jingwan longdo longsnam ka binda baning kong kalong kapor bakibriu kila maneya ubale dagis nam jongi mrad ka jutang baning kong kaba ubale ulate badu Moses badu Abraham bad baro ki patemen ba unang kerku unang pensle unang penseiso ya ka jait bendrio ya jait bendro Israel henry utrai ula pindamno ya ka ta ka jutang dagas nam jongi lamborot dagis nam jongi mrad lemba ka mon kaba ujisu ula aiti lemba ka jing menjur jong ujisu hangne don arngut kila menjur ka Maria tesoti kala menjur ningkong ka Maria tesoti kala aiti ya ka mon jonga ha Blei lemba ka jing aiti ya ka mon jonga kala stang ban ya trailang badu Blei nagabinda ka jutang ka batimai nagabinda ka jingade ka batimai ubriu ula stang ban yade badu Blei bad ka Maria tesoti kayang nagabinda baro ki kinde kaba ai ya ka mon la jong nagabinda ka jimpeniad nagabinda ka jinkinia baim na ka jinkinia jongi mrad ka Maria tesoti kala wanra kawai pat ka juk ka batimai kawai pat ka jinglong ka batimai haba kala yatrelang bad ka saintur bad ka mon jong Blei man gi por habangi ai mon ya Blei man gi por ngi kongu ya ka saindur ka jong Blei man ka por ngi pindam kindiyat hakamat Blei kana kala urlong kala ban urlong bun ki jingjia ki bakam bakrao haba kawe ka teisoti nonggendong kala kloi ban kongu ya ka saindur ka jong Blei ha ka ba aiti ya ka mon la jong sha ka mon jong Blei kala stang ya ka jimpenim jonga perte ka jinka jong ujisu bad lemba ka jinka jong ujisu ka perte kala stang ban paisha Blei sashasin ka perte ka ba petang ya ka jingsnba jong kie baro kala stang ban paisha Blei bad kila stang ban sotu kadon kae kaba kam karau ya kaba ngi perkat hadu minda ya kaba ngile hadu minda bad kila stang ban rai ya ka jinga rai kaba timai rengkat bad ka Maria tesoti ya ka jinga rai jonga Maria tesoti banlong ka kami jongo Blei kalong ro jinga rai jongi iwei pa iwei banlong kiba koloi ben pediang ya ujisu banlong ka kami jongo jisu ha ka donud jongi ka kalalong lese ka plakun jongi iwei pa iwei shinrang bad kinde kum ka Maria tesoti ka jimpen bana jongu angel kadang jia man ka kelip mat habangi yo pediang ya ka jimpas yao jongo Blei habangi yosno ya ka sur batiang jongo Blei ha ka jingem jongi kalong ro ka jingkot jongi ban ya trelang bad ka saindur jongo Blei kanamba ngindup kelalong ki jinkinia baim nagabinda ka burom jongo jisu nagabinda ka burom jongo Blei bad lemba kane ka jimpediang ubahaklitam ula wan hiar shaki bapotam ubahaklitam ula wan hiar banshong haki bapotam kane kalonga jimpala
kabadang jia hapadeng jongi u Blei u bahakli tam u wan shangi kibru kibapotam bar lemba ka jing wan hia jong u bahakli tam ngi yo ya ka kerdan kat u bahakli tam lemba kane ka jingya kendu kane ka jingya kendu ka jia man ka kelip mat ha ka jingem jongi habangi aiti ya ka jingkwa jongi shaka jingkwa jongo Blei habangi aiti ya ka mon jongi shaka mon jongo Blei habangi rai ban ya renkat badu Blei da ka bakentai ya ka jingkwa jongi ban ya bad ka jingsnga ba jonga perte ka jimpen bana angel kadang urlong ha ka jingem jongiru ngidon kam ban kintiu burom yalade ngide ban kinder ya ka jingkwa jongkane ka perte ka ba saudong jongi ngidon kamban kinder ya ka jingsnga ba jonga perte ngidon kamban kinder ya baro jait ki jimpen shoy ka ba wanshangi kum ka Maria te soti hangdang in stang ban yusngo shushu ya ka sur jongo Blei ba ki dondru ki buryu ki ba ya shua jompi ki le yomad ya kane ka jingle kambala jongo Blei kumba wangel ula ong ya ka Maria te soti ka Elizabeth ka bakha jompiru kala pon kon menda hindriu banai ya ka ba ki buryu ki la perkat bamla banlong kala stang ban jia ha ka ma jompi bad kane kalong ka por jonga kambala man ka kelip mat habangi ya trelang badu jisu habangi ya trailang badu Blei habang ya trailang bad ka saindur ka jongo Blei ka kambala ka jia hapadeng jongiru hakiinga sem jongiru hapadeng ki himmen ki para jongiru ko himmen ko para u jisu caught u wearing i vai pai vai banlong ki balle kambala hakama jongi hapadeng jongi banle kambala ngimdon kamban le jingai nagne ngimdon kam ban long ki bastard kumba ka perte ka bastard banle ya ka kambala ban penur long ya ka kambala ha ka jingim jongi saudong jongi ngidon tangka we ban ong ko jisu ngi kloi ban le ya ka mon jome ko Blei ngi kloi ban le ya ka mon jome ngi kloi ban aiti yalade ngi kloi ban pendrit yalade ngi kloi ban kongu yame ya ka kelip mat ngi stang ban pendrit yalade ban ong komne ka kambala kan stang jia ha ka jingim jongi ha ka donu jongi ha ka mensiam jongi ha padeng jongi ha ki himmen ki para jongi ko himmen ko para kanega sngi burom jimpen bana ya wangel shaka Maria te soti jimpen bana jonga jingkha utrai kalong ka jimpen bana yangi iwei pa iwei man ga por utrai upen bana hangi kambala ka apyapi kambala ka apyapi lada ngi pendrit kendit ban ngi kongu ban ngi shashkor ya utrai ubapas yaw hangi hangda kan stang banjia ya ka bor jongu Blei hapadeng jongiru ngidwai nagabinda kanega jingai e hakenega kelipman rengkat bat ka Maria te soti rengkat bat jisu rengkat bat ki angel ngirang duai ngiru ngi kloi kotrai ba menang le ya ka kambala ha ka jingim jonga ha ki inga sem jonga ha ki himmen ki para jongi kerku kotrai jisu penslei yangi ko jisu kindi burom yangi ko jisu da ka bor ba mayan jame in yaro ya utrai jisu Christ